Haga jingle kai yakni rung Eurocop arhajar arpeusau ka bahap haga grup G haprenga kenhun Mitrovic ka Serbia Persia ka Montenegro. Haba pai shakne ka jingle kai ka Serbia ka job da lai lagaway. Haga ba Mitrovic layo bentep argol haga ne ka jingle kai. Kata haga minit ka bakhandai bat haga minit ka ba nyau peu lai. Baleng ba ka jing job ka Serbia ka dang don jingerman ban yo rung shaka Eurocop arhajar arpeusau. Haga jingle kai ka bahap haga grup H haprenga San Marino Persia ka Denmark. Haga ni jingle kai ka Denmark kala job da ar lakaway. Baleng ba ka jing job ka Denmark kadang jan bani orong siya ka Eurocop arhajar arpeusau. Haga jingle kai ka bahap haga grup C haprenga Malta Persia ka Ukraine. Haba pai siya ka jingle kai ka Ukraine kala job sup da lai lakaway. Leng ba ka jing job ka Ukraine kadang don jingerman bani orong siya ka Eurocop arhajar arpeusau. Namar ka don haga kerdan ka ba ar haga mid ya keng point jong ka grup C. Haga jingle kai ka bahap haga grup H hapren ka North Ireland Persia ka Slovenia. Haba phai siya ka jingle kai ka Slovenia kala job dai wela not. Badia ka shigol jong ka Slovenia layo bantep tang haga minit ka basan. Baleng ba ka nam job ka Slovenia kadang don jingerman bani orong siya ka Eurocop arhajar arpeusau. Haga jingle kai ka bahap haga grup C hapren ka England Persia ka Italy. Haba phai siya ki artali ki kenhun ka England kalamat ya ka nam job hadin bagalala bat lim ya ka Italy dalai lakaway. Ya gini gilai gol jong ka England layo bentep argol daw captain jong ka England u Harry Kane kata haga minit ka balai peu ar bat haga minit ka ba nyau peu nyau bat shigol layo bentep daw Rashford haga minit ka ba san penyau. Baling bang jing job ka England kadang jan bani orong siya ka Eurocop kat ba ka Italy kadang don jingma bani orong siya ka Eurocop arhajar arpeusau. Haga jingle kai perlok haprenga kenhun o Mbappe ka France Persia ka Scotland. Haba phai siya ka jingle kai ka Scotland kala yo shua bat pen khi jar nengkong tang haga minit ka khadway lengbau Gilmore. Henry hadin san minit kata haga minit ka khan riu ka France kala yo ban chep ya ka gol pen ya khai lengbau Pawat. Bad haga minit ka ba ar peusau saisin u Pawat layo yang ban chep ya ka gol ka ba ar nagmenta ka France. Bad haga minit ka balai kandai lengba ka penalti ka France kala yo ban tap ya ka gol ka balai. Bad ya ka penalti la kenjat da Mbappe. Bad dei hadu ka minit ka ba nyau peu ka France kala yo yang ban tap ya ka gol ka basau lengba Koman. Bad dei lema gini ki sau gol ka France kala la ban limsuk ya ka Scotland da sau la ka wei. Haga jingle ka yakni rung World Cup arhajar arpnriu jong ka deuba South America hapren ka Uruguay Persia ka Brazil. Haba phai siya ka jingle kai ka Uruguay ka layo ban pen khi jar nengkong haga minit ka ba South peu ar lengbau Nunes. Badai hashwa ban kot ka kela step u Neymar u player bakansai jong ka Brazil klemla banile ka shu namar ka jingman sau ka jong u. Badai haga kilamit kata haga minit ka ba nyau pinyau ka Uruguay ka layo biang mentep ya ka gol ka ba ar lengbau Nicolas. Badai lema gini ki ar gol ka Uruguay ka lala ban pelim ya ka kenhun u Neymar ka Brazil da ar lanot. Bad kiuru siya ka kerdan ka ba ar haga mit ya keng point kat ba ka Brazil ka haban hiar siya ka kerdan ka balai. Haga waipat ka jingle kai hapring ka Peru Persia ya ka kenhun u Lionel Messi ka Argentina. Haba phai siya ka jingle kai ka Argentina ka layo bat pen khi jar nengkong tang haga minit ka balai peu ar lengbau rang ele kai bakansai jong ka u Lionel Messi. Batang hadin si peu minit kata haga minit ka ba sau peu ar sa isin u Lionel Messi u layo biang bantep ya ka gol ka ba ar nagamenta ka Argentina. Badai lema gini ki ar gol jong Messi ka Argentina kala tam haga kela step da ar lanot. Haga kela mit ka jingle kai ka long Maria khaj haga babaro artali ki kenhun kela persyang ban pen khi jar Henry omdon ki bala ban pen khi jar hadu bokot ka jingle kai. Badai lema gini ki ar gol jong Lionel Messi ka Argentina kala la ban pen lim ya ka Peru da ar lanot haga ni ki jingle kai bat ka Argentina kanang ne akhli du jong ka mi ya keng point.